Cristiano Ronaldo ist angkum ni. Kibriu ki bala jom. Kibriu ki bala pau sha partai mo ki celebrity kembut ki bala pau ki kam jong ki ken nang ba ka jing tristom. Uang ba kita kibriu ki bom juk kelon. Suri ki kibriu ki ba kelon man lak por. Andre bala ki lon pan kim ong ba kin tiadu hang ta. Kim ong ba kim don shu kata kajing tumu ba kwa mo ban po shak ta ka thong. Ki ke biang nang ta ka khmat chuki ka pej be shak ta ka thong ken. Bata ka daw adin kilaki ki tristom ki minat ki ai meron si bar wala kartaru ki dang kelon biang anda ki ke biang na ta jing kelon kim du te katu ka gol ka bakidan katu ka fokus ka bakidan katu ka jing tumu ka bakidan te hatu ngapa mapi nila ne ban long kum ta thik ni long kum ta ni kelon bon sini kelon ni ke biang anda hatu katu ka gol ka fokus ka dang don ne em ka khmat ju ka dang phai ne em shak shak ta ka gol ka bangidan dan hatu i phai na shak away ka gol te sa perkhat mo kadai em kena kiji on jo Cristiano Ronaldo. The best ba. God bless.